jing plen kitab Amos mangi thulpa klenong balai kan khot kemin kong bokra kalnong basau khatwei de bakat ar tu sha skor ya kani ka tien botra la kren persya ep ko pai Israel persya ke jai benriu borok kawei kabang alawan yalam nari Egypt nalai thu tang ye phi na ki jai benriu borok jong ka perthai ti namar kata ngan pensyutam me phi na ka banca ki kam boman jong phi borok hato judon arngut ki baya leit lang lemda kila dayakot lapa hato sing uju kerhu hapo khlau haba shem yo im yo marat hato sing ukhon uju berngem nakrem jong u lada shem labami ei hato kasim kajungat hakasarwia kabaha khandau haba don bapan ab jingriam yaka hato kasarwia kakenjot hi na khandau haba ka klem dangat ei hato juput ya katuroi ha kashnong bat kibriu kimting ei hato ka jinglanot kalawan ham hala ha kashnong lemdau trai ule ya kata dalelei trai blai jule ei klem dapan pawi ka jing thmo jung u ha ki shakri jung u kinam gi tholapa using ula karho u ei uban ting utrai blai ula kren u ei uban ya tholapa ngala penjulor kat to kan engot happy kembau belai ula penjulor ka sodom mat ka gomara bat phila long kum kading telau ya ka balau weng jendan na poding ban phem syam wan phai satya shanga u ong trai namar kata ngan le kumne phi ko Israel namar ba ngan le ikani phi to pen kre bane kendo eu belai jong phi ko Israel kaktien jong utrai kasam kabasan to yalam ye nga kutrai ha ka hok jong mi memlong oblei basung bahai ka jing baman danong pop ubayak ya ka pat ni kibakar et kenom shlan hakmat jong mi to yalam ye nga kutrai ha ka hok jong mi ya kibale ki kam baman me iben ya baro kibakren lamler me pendu ya kiru thok badia ki batrang snam utrai ujili to yalam ye nga kutrai ha ka hok jong mi tan ban da ka jing krau jong ka jing e ba isn e jong mi ngayo rong ha ka yeng jong mi ngan mane ha ka tampal ba kho jong mi da ka jing ting burom yami to yalam ye nga kutrai ha ka hok jong mi kajing plena gospel bakoi kat kum Matthews kalenong bapra kadikot arpulai rupa arpunyo habau jisu lakio hakaling kisnran jung u kilaya bot yu badak mi laki ke riong ka bajur ha kaduriau hadu bakaling kalasha thleb da kajing at phelung henry upat ulayothia tikisnran kilalet men kersiu yu ki ong jopen em yangi kotrai ngilayam Teu jisul ong haki balai pshep ting kat ni phi baret sat ka jingai nang chaw laki barula dumok ekal air bat ya kaduriau bat kaladon ka jing jajai bakrau je gibreu kala lengok ngan kia ong ubreu ayu bakum uni bawat kil air bat kaduriau ki kongo ya u ka gospel jong trai